Namar ka jingwan jong ka jingseng Synod jong ka Ri Bhoi Presbyterian Synod ha ka shnong Umket, kaba dei ka jingseng Synod kaba 27 jong ka RBP Synod, u MDC ka Umroi Constituency u Bah Isnehing lyngba jong kane ka khubor u la ai ka kyrkhu kyrdoh ïa ka Balang Presbyterian Umket, kumjuh ruh ïa ki nongïalam jong ka Synod bad ka jingseng, ha kaba kiba bun ki paid riewngeit kin wan poi lashai ka sngi. MDC ka thaiñ u la ai ka kyrkhu kyrdoh bad ka jingseng kan ïaid beit katkum ka jingpynmang jong ki nongïalam ka Synod bad ki paidbah ruh kin ïoh ka jingkyrkhu na ka jingseng. Ba nyngkong nga ainguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw uba pynlong kumne kumba ngi long. Na ka liang jong nga kum u MDC jong ka Umroi Constituency, nga kitbok kitrwiang na ka bynta kane ka Synod kaba 27 ka man long lashai ka sngi hapoh Umket, kaba ki riewngeit Khristan jong ka Ri Bhoi baroh kawei kin wan sha kane ka Synod. Kumta na ka liang jong nga kum u MDC nga kitbok kitrwiang ïa baroh ki nongwan bad khamtam ïa u moderator jong ka Ri Bhoi Synod uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka jingseng kaba heh kaba la sdang naduh ka sngi Palei bad khamtam lashai ka sngi, ka sngi jong U Trai. Ai khublei ïa ki pastor jong ka Ri Bhoi baroh. Ai khublei ïa ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki longkmie, ki longkpa, ki samla ki ban wan sha kane ka jingseng kaba heh. Na ka liang jong nga kum u MDC nga buh ha U Blei ka jingduwai ba lashai ka sngi ka long ka sngi kaba ym don kano kano ka jingpynwit ha kaba dei bad ka mariang. Ka mynskhem ba ka long kaba shit kaba shai, kaba kita ki nongwan sha kane ka jingshakri kin wan da kaba suk da kaba kmen lyngba ka jingda ka jong U Blei. Bad nga kitbok ruh na ka bynta ki riewngeit jong ka Balang Umket kiba la pynkhreh, kiba la pynkhrum na ka bynta jong kane ka jingseng ba ka long kaba pahuh kaba pahai. Ka long kum u pureu ha u shang bad umphniang ha u klong ba kan puroi kyrhai na ka bynta ki paid riewngeit kiba wan sha kane ka jingshakri lang. Bad ruh ngi kynmaw na ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u bsa ïa ki 5000 ngut ki paidbah tang da san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkhar, kaba haba kut jong kata ka jingai bam ka tam kyrhai da kiba bun shang. Kyrmen ba kita ki jingpynkhreh lashai ka sngi kan long kumne kumjuh. Kitbok ïa baroh ki nongshim bynta, ïa baroh ki nongwan sha kane ba kin wan da ka jingïeit, da ka jingtipbriew kaba U Blei un da un ker ïa ki, khamtam ïa ki nongñiah ïa ki kali ba kin lah ban teh lakam ïa u steering ba kin ñiah, ba kin poi da kaba suk ba saiñ sha kane ka jingseng lang. Na ka liang jong nga sa shisien pat nga ai khublei ïa baroh ki ban wan sha kane ka jingseng lang lashai ka sngi. Ba U Blei un don ryngkat. Tang na ka ktien nga ai khublei ïa phi baroh lang. Khublei shibun.